U President jong ka Voice of the People Party, u Bah Ardent Basaiawmoit, u la kynthoh jur pyrshah ïa u MP ka ïing dorbar Rajya Sabha, uba dei ruh u President barim jong ka NPP ka jylla, u Dr. W R Kharlukhi, halor ka jingkren ba dang shen jong u bad ki lad pathai khubor, da kaba ong ba ki dei kiba ïalam bakla bad ki bym shong nia ei ei ruh em. U la kyntu ïa ki nongïalam seng saiñ pyrthei ba ki dei ban kren da ka jingkitkhlieh bad ba ki dei ruh ban pynleit jingmut halor ki mat kiba shisha kum ka synshar ka khadar bad kiwei kiwei. U Bah Ardent u la maham pyrshah ruh ïa ki buit ban phiah ïa ki mat bad u la kban jur halor ka jingdonkam jong ki paidbah ban kham husiar ha kine ki por ba don ka jingïakynad ha ka saiñ hima sima. And another thing, since you mentioned VPP, these people, when they're losing election, it is unfair. But when they win, it's okay. But the only thing I'll tell them, that I saw they came out and said that it is they lost because of muscle power. You know, I still have the video of what happened after the election. Ka long kaei kaba sngew thamula bad sngew biria mo, haba ngi sngap ïa kata ka jingkynthoh jong MP. Haba ngi phai sha u MP, la ngi phai ha ki liang baroh, ka kyrdan, ka rta, ngi khmih lynti ba kiei kiei ki jingkren kin long ki jingkren kiba shongnia mo, kiba wat u briew ruh un sngap, un puson, un pyrkhat, un pynshong nongrim. Hynrei ban kynnoh ba ka Voice of the People Party ka pyrshah ïa ki jingthombor bad ka kyrshan ïa ki kam runar, ka long ka jingkren khyllung khynnah, ka jingkren khlem pyrkhat, bad ka jingkren kaba pyrshang ban shu ïalam bakla ïa u paidbah bad ban pynksan jubor lehse ïa lade. Kata ka dei kaba ngi don ban ong kum ka party.